Traditional dress ka. बहुत बढ़िया, अच्छा है। Thank you. Paisa, 100. Hello, paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh kawei sha kane YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi man leit kai sha Kathmandu, dei. Yes, te Kathmandu Durbar Square. Peit ngi la, bie jong ngi la phong da ka jaiñsem, te ngin peit ka reaction jong ki briew shane bad jong ki tourist ruh kiba na kylleng kylleng. Te mo, ïa sa peit pynkhuid kane ka video ka jong ngi, lada phi itynnad ruh sa comment bad sa like, sa share bad sa subscribe. Mo, te jao. Te paralok, lada ngi leit da ka kali ka dei 9 minit, lada ngi leit kjat ka dei 22 minit. Te ïa ngin ïa leit bad ngin ïa peit, ngin ïoh da kaei, ngin ïoh kali, ngin leit. Na ngin ïoh, ngin leit da kjat, ali. Jao. Peit te hi, react. Ni. Alright. तो आपका ये किधर का? मेघालय का। ऐसे। हाँ। Traditional dress ka. बहुत बढ़िया, अच्छा है। Thank you. Te la ïoh reaction. Mynta mut nga shu ring beit tang reaction. Sa 20 minit. Sa 20 minit. To. Peit te, peit te, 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 peit ju la. Te paralok. Isa. Ya. Te phi la ïohi kine ki lynti syngkien te kiba ngi la pyni, te ki video kiba ngi la pyllait. Ni phi la peit, peit te i la peit. Are bhai. Te kane ka first dress ba nga riam bad i Bi ha kane ka nongbah Nepal, ha kane ka ri nong Nepal. Peit te, peit te, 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 ba ang peit te, peit te, ba peit sa. Te, ki la ïa phai noh mar sni kamera. Paisa, 100. Peit, peit. Ha? Aspa. Aspa. Laspa, larem. 150 ka la didi. हो गया ना? Peit ki, peit, peit, ki ang. Oi, peit ki ang. Ngin sa batai bai ba relax, ngin sa batai paralok lada ki ïa kylli. Oi. Lada ka riam aïu ngin sa ïa batai na bynta jong ngi ka ri Khasi baroh kawei ma. Tangba don pat ri la ang hi ri ra, tangba ri da ki leh i kamera pat ki ak bym, ki ak bym thempet ken, ki ak bym bna, tangba ki la ang pat ïa ka riam ka jong. Bi. Pynïu ang. Ni ïa. Ha? कितना? Kathmandu? हाँ। Durbar Square. 400, 400. Kano ong? 500. Ïa ni sha bynta khyndew ngi la na te 200. Peit te paralok ki ang sa ïa ngi. Peit te. Te arngut, te kynthei. Peit, peit sa ïa ngi. Ni, te. Te. Ni ang sa. Oi. Te paralok ngi la poi hangne ha ïew. Peit ïa i Bi, peit, peit, peit i Bi riam, peit i Bi juti. Peit ngan pyni reaction jong i. Peit, peit, peit. Bad ka Bi riam, bad ka Bi juti. Kat ha dei. Nga la ong ïa phi wat nym thied re. Ei, ki handicraft. Kano? Oh, te paralok. Poi. Ajan poi kata dang dei tang ka starting. Peit ni ba Bi riam ni. Bi riam, Bi juti. Ki juti, ki jan. Ta kan phi. Te la wan kawei, la poi kawei. To peit ka heh ïew ha, shane, peit ni la kylli. Ni kongthei na Nepal hi. Na Nepal mo la kylli ni kongthei ba na Nepal. La kylli. To. Let's go, let's go. Oi. U symphiah, symphiah. Symphiah. Mano kiba shad, shad. Shad mo dang peit ni symphiah. Bas dei. Oi. कितना ये पूछा? 8000, 5000. Eh, la ïoh symphiah. Katno, katne la biang? 1500. Gem hadai ni, subang le original. Yes, white wala, white. Umlong, white, white. White color. You need only one, right? Yes. Te paralok peit ni ka ïew ba. Kathmandu. Ani. Bi klumar ap ïa ba kali ïa lut ba ki briew ruh bym kria hi re dai hon. Peit, peit na dok. Oi. Peit tu, peit ki peit. La ïoh, nga la ïoh. Peit. Jan, Jan Bahar, Jan Bahar. Jan Bahar. Jan Bahar ne, Jan Bahar ne, Jan shano tip re, tang ba itynnad ba pat, peit se. Heh ïew ba dei. Te paralok peit mynta. La poi ni sa kawei mo. Peit jan long kumjuh kumjuh. Peit khiew rnong ruh bun bha shane. Mo. Sha Meghalaya jong ngi la duna ha mo. Oh, i hun hapa da bam ja ni khiew rnong. Ani ki pliang. I mean khiew, khiew te la kyrnga em. Sdang da bam ja khiew kyrnga dei. Da peit phi tu Google baba mo. Ya. Oh, thik ka mandir don puja ma dei. Tawai, hani liti ka ïew ba. Peit se paralok jingbun briew la expect. Oh. Ka ïew ba. Jai Shri Ram. Peit mynta ngi la poi hangne paralok. Kham heh dei. Oh, heh bha dei. Itynnad bha pat. Te paralok mynta ngin leit kai noh hapoh palace mo. Kaba don hangne hapoh ïew Kathmandu. Te ngin peit kai don ka long kumno shapoh ban ngin pyni ruh ïa phi mo paralok. Bad lada ka itynnad sngewbha share comment mo. Lada phi itynnad ïa kane ka jaka kaba ngi wan ma ngi mynta, share comment beit bad share like ruh mo paralok. Ym sngewthuh. Dam donkam te rung ei beit. Paralok baroh baroh ki ïa phong chulta ha nga marwei. Tynnad dei. Peit. Tynnad bha. Everyone to Kathmandu Durbar Square. Te kane paralok ka dei ka Durbar Square kaba khot hangne hapoh Nepal. Bad kane ka dei ka historical bad ka cultural place kaba don hangne ha Nepal. Bad ka dei ruh kawei na ki jaka jngohkai kaba pawnam ha ka pyrthei kaba la ithuh da ka UNESCO. Te ale paralok ngin ïa peit bad ngin pyni ïa phi kaei kaei ba don shapoh jong ka mo. Ale. Peit jan long kum ka ayu. Ka bom. Te bom heh ba. I. Te shong te briew. Te kane em, kane ka jaka ka la shna naduh ki 4th century mynta. Mo la slem bha dei. Ithuh hi, peit. Peit jingtynnad. Te phi i paralok hato. Ka la kret dum mo peit ki la pynmeh light. I, itynnad bha. Ka dang miet. Te paralok wat shu ïeit mo ba katto ngi khlem ïoh shuh ba ngin rung hapoh palace namar ba tang 5 baje mo ka plie ka counter ka jaka die tiket. Mar shane ngi poi i san tam ei te wat shu ei ngin sa leh katba lah lashai ne lashai ngin sa wan pynhikai ïa phi kane ka palace ka ïing Syiem ba don hangne hapoh Kathmandu mo. Hangne hajan ïew Kathmandu te ngin sa pyni ïa phi te sa peit ngi lah ban pyni tang katto hi. Kine ki jaka. Peit itynnad bha. Jing itynnad. Nga sngewsih bym ïoh rung shuh shapoh. Bi. Oi. Nga sngewsih bym ïoh rung shuh shapoh. Sa wan biang lashai ne la shisngi. Namar tang 5 baje ngi khlem tip re ka timing. Ngi khlem peit. Oi, ngi khlem peit. Nga la mut ka jngai kane. Nga la mut ka jngai kane ka Kathmandu Durbar Square bad kane ka palace, te ngam tip kein ba dei hajuh. Te la tip em ta te sa wan lashai. Kyrteng nga la klet. Te ym lei lei ngin sa wan lashai bad mynta katba lah ngin pyni ïa phi. Mo. Ïa ka ïew hangne Kathmandu. Ne lada ngi thied jingthied ei ngin sa batai bad ngin sa pyni. Ngi ïoh bit dor ne em. Ka kyrteng jong kane ka dei ka Hanuman Dhoka. Ta la tem. Ïohsngew. Ta. Peit paralok ei ki rit ki khynnah rit peit jingitynnad. Itynnad hadei. Te paralok, hei mynta ngi la kiew shane sha jrong, ban ngin pyni ïa phi ka view nangne na jrong, ban ïa ïa kane. Ka Kathmandu mo kaba don kane ka palace, ba don ki mandir hangne hapoh Kathmandu. Te ngin la ïeng nangne na jrong, na jrong mandir kane. Te ngin pyni ïa phi ne sawdong sawkun mo. Peit ïa, peit ïa palace ba leh. Wow. Ka White House dei hooid. Te paralok phi hap ban ïaid kjat ban kiew shane mo, ngan sa pyni kham shuh shuh shibit nangno ban hap ïaid. Te itynnad dei kane. I hun ne em bi. Itynnad ka view. Ka jaka ruh, ka best te jaka shongkha hi ïa ki briew kan. Shi mut da ki la thait ei ki shi mut ki wan ïew wan hat. Ki la khia ka pla, ki ïoh shongkha ha kum kine ki mandir ba ki la buh. Ki la shna da u mawkyndon hi. Ki la ïoh ban shongkha ban rest jai. Best te. Long noh kumba ki riew mynshuwa jong ngi mo. Ki riew myndai jong Khasi jong ngi. Te ki shna ne em da u mawbynna. Da u mawshongthait. Mawshongthait. Da ki leit jingleit ki la shong hato mawshongthait. Da ki la wan da ki la sngewthait. Te ka long kumta kan. Shane ruh phi. Te ki shna khnang kumne da ki mandir ei buh mawstep ban ïoh shongkha. Peit shatai ruh don mawstep. Shane lei mawstep ba bun bha. I. Te ïoh shongkha kumta kan. Ïoh shongkha pyngngad ap briew ei ruh ma. Te paralok, une kan dei uta u mawstep uba ngi kiew mynne. U don kumba ap san tylli ngi hap kiew shane. Hello. Ïohi em kane mynne ba ngi pyn, katei katei ba pyni ngi mynne phi, no mynne. Te kane kan ka long kumne shane, uta u mawstep. Te paralok, ynda phi la mih nangne Durbar Square, phin sa ïohi ka jaka bam. Shibun bha. Ki momo. Ki shaw. Ba momo, shaw. Fast food suda. Ha, itu. Peit momo. Bun hadei. Kine dei ki street food dei. Shane street food ki khuid ha bi. To kylli ïa nga nud ne ma ngan bam, to guess. Nga nud ne ngam nud ne. Ka kylluid. Peit to street food ka khuid te. To. Te ngin ïa peit katba don mo. Hello. Te paralok kine ki dei ki menu. Box momo ki dei ki box suda lada phi peit ki box em ki dei ki buffalo. Te ngin ïa mad ma shi tang buffalo. Katno tukum? Kane? Guess ma phi paralok katno. 30 tyngka. Te paralok mynta ngi la order u momo, u momo muid, ba shet da kdoh muid, wa. Shane ki ong buff momo, 100 tyngka, shi plate dei, don 10 tylli. Te ngin mad kai ta u momo doh muid, mo, long kumno, ba ju bam. Dei ne em, phi la mad ne em u momo muid. Phi la bam doh muid. Bam mynta em. Phin bam beit em. Bam beit mo. Wat bam kynjing re. Bam beit. Te paralok mynta la poi mo ni momo muid, momo doh muid te ngan mad mo mynta. Ngan mad shuwa kane ka sauce ne ka sum jep. Ka bang kam dei ka sauce. Kam dei. Dei ka sum. Ban dei ka sauce te ngam bam shuh. Dei ka sum. Doh yubi kato. Doh muid. Te ngan mad mo. Ya. Bang. Sat ni. Sat ya. Sat ya. Khuid ne. Khuid. Khuid ya kat, sat khuid. Balei mynut bam ra, shim bam. Wat ju bam kynjing ra pat. Um sat ra se. Ya, um sat ra. Ta try ne. Ngan mad shuwa tang khyndiat mo. Alright. Bang em? Ner em? Tadi tu. Tadi tu ka ayu. Itu ka sauce. So order tadi shuwa tu ka sauce. Ka soup not ka sauce. Mynne em, ma Synwan ngam nud re. Nga nang mut ba dei u sauce. Oh. Ada bam. Peit, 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 une buffalo. Peit, peit, peit hajar. Peit tu paralok. Momo muid. Momo muid. Bang em? Te ïa mes shuwa paralok. Ïoh lap ba lut. Hynrei te ïoh duh noh nga mo. Ïa mes shuwa. Paralok katto ngi la ïa dep ban bam momo mo, natu na dukan mynta. Momo doh muid. Long ba bang bha. Bad ba best bha mo, Soben. Bang em? Bang bha. First time nga bam doh muid ki pat di. Nga ruh kajuh hi first time. Ju ïoh mo Shillong. Paralok lada ïoh. Ïoh, ïoh tang ba don ki hep hep. Oh, te paralok lada phi tip hangne don doh muid Shillong, haba ïathuh ïa ngi mo. Te paralok tang katto hi ka video ngin pynkut noh ne bad ngan sa ïakynduh biang phi baroh ha ka next video ban sa wan. Bad sngewbha ban sa like, share bad subscribe. Kito kiba itynnad ka video jong ngi sngewbha sa comment. Bad ka comment jong phi ngin sa leh ba ngin reply bad mo. Tang kata hi. Te lada phi tip kino kino ki jaka hangne sngewbha sa comment. Bad ngin sa leit sha ki jaka kiba phi ong. Khublei shibun bad sngewbha ban ïa support ïa ngi kumba phi ju support man ka por. Te tang kumta hi, good night, stay safe and bye bye. Bye bye.